shithi ka ba aru pol si Nong Korinth kalanong ka ba khatlai kani kalong ka ba laisin bangawan hapi da ka shintur arngot e langot ke sakhi on pen scam me ka Ktien baro ngala ong man shwa pat menta nga ong lepa kumba habang ngadon hakamat hakaba arsin pat menta ru hakaba ngamdon hakamat ngatho hakita ki balale pop baro shikata bat hakita ki wai baro balada ngawan pat nganom richu yaki nabapiawat yaka sakhi U Blei Ukraine hanga ubam long tolot shaphang jongphi Henry ubadon bor hapi namalaka long bala sanarfna ya u naka jing tolot Henry uyai im naka bor U Blei kumta mangiru ngi tolot hau Henry ngi yo yai im lempat u naka bor U Blei naka benta jongphi yalade hi to yet phi la phi long na em haka jinget yalade hi to prang phi hatu pi mi thu yalade bau Jesu Christ udan hapi lemda phi long ki bala kentat no henrenga kermen ba phinyo tip bangi ngim long ki bala kentat no te menta nga dwai ho Blei ba phin om le ya ke e ru ka basnio om na ka benta bangin yo pau mangi kum ki bala pdiang hon henrei khnang ba phi hi phin le ya ga ba pha langi ngi long kum ki bala kentat no namar ngimla ban le e ru persha e ka jing shisha henrei naka benta kata ka jing shisha namar ngi snokmen habangi long tolot mangi bat phi phin long ki ba klan te ya kane nga dwai ru ka jing panjana ya phi kan naka benta kane nga tho ikini ki e habangam don nakmat khanang ba habanga don nakmat ngan omle ting e kat bakum kata ka bor ya ka bul try ula ai hanga khnang ya ka ban tei te om ya ka ban penjot hakaba wai no ko para banget khu Blei ya phi to phin long ya ki bala penjanai no to phin long ya ki bala pentingen to phin ya mot ya ka ju to phin ya shong sok no te U Blei ka jing ye bat ka jing sok un long ring kat pat phi to phin ya khu Blei para lokhi ta ka jing ya do ba khu kyrkhu baro ki ya khu Blei ya phi ka jing ai u Jesus ko subu try pat ka jing ye U Blei pa ka jing slok uman sim ba khu to kin long lem pat phi baro